Haga jingle kai perlok haprengka Hungary Persia eka Estonia. Haba Paisha kan ke jingle kai ka Hungary kala yo ban penki ijan lingkong haga minit ka ba sau pewe lengba Martin Adam. Badai lengba kan ke shigol ka Hungary kala la ban pelim ya ka Estonia dai weilanon. Haga jingle kai haprengka Australia Persia ya ka Ecuador. Haga ni ke jingle kai ka Australia kala yo ban chep ya ka gol ka baningkong haga minit ka ba khat ar lengba Erwin. Henry haga minit ka ba ar peulai lengbo Torres ka Ecuador kala yo ban chep ya ka gol pen ya khai. Haga minit ka ba lai peu ar ka Australia kala yo yang ban chep ya ka gol pen tam lengbo Mabil. Bad haga kelamit shwaban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba pra peu sau lengbo Garang ka Australia kala yo ban chep ya ka gol ka balai. Ada bukut ka jingle kai ka Australia kala la ban lim ya ka Ecuador dan lai la ka wei. Haga wei pat ka jingle kai perlok hapreng ka Japan Persia ya ka Uragauy. Apa pai sya ka jingle kai ka Uragauy kala yo ban chep ya ka gol ka baningkong lengba Valverde haga minit ka ba lai peu pra. Badai haga kelamit kata haga minit ka ba nyau peu henriu ka Japan kala yo ban chep ya ka gol pen ya khai lengba Nishimura. Badai lengba gini gishigol baro ardali kanhun kelaya khai hadu bukut ka khandai peu minit.